Iro itrai, sesin pat ngai play pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong jisu. Dengan kuat ban pen pi ba mencuan em kini ngam don snyu re kini. Te nadu bangata pada kini kompeni akan kimi nani na site te nang ne site don em gitu ki bom don snyu re nang ne te ki keli nga dang la ne man pen mi nang ne te haji shisha mencuang ngam jutip re banang neru kani kompeni ang kala ban pen mi te nga perkat ngong namar nadu dang kaya nga ngam don snyu re nang ne te kemut umlahi re trai ban pen mi namar ba nadu dang ka ngam don re te henry menhakan ni pat perbalawan ubati si sene te nga perkat ngong syuk ngan syuk persyang yo kami penban te nga persyang ta kan te hoi ka kam simpor hinang ne te wala katar pi itu hi pet kini snyu ki batmai ki bemi ngan sepen ipi kadur ka berem kapangam judon snyu renang ne ki batmai ki bemi ngan sepen ipi kadur ka berem kapangam judon snyu renang ne te pi em kini ki sedang ban mi te ki don pat ki bami kloi ki don ki baslem don ki pa sedang roy nang ne kumto ka hiar kan chane kumto mencuai ki don ki nyulung beret tang bakim jujrong kan kumne kisa be ki beret te tatap ai ni ko umpniang ka penlong kumno ka pen jrong kloi kan ye ki tu ki nyulung ki bami te de nata katau kan nga kwa bangan ye thu le mi phi ba la da don menu ki bom don snyu rena chanin em nani na side te ka yarap kan tabahak poro pita pila pen kluj be kumto pila shime kumto pila le kumto pila biang kumto ai bakan ngam chingam te hatui jaka i bom don snyu de ban le tang hisien pila le kumto pila le shile mto kan te kishin rang ru wa juta jal re ki ken thai ru nai ta than re kin kini ki rong ki basniu la da pimpat mi nyole le te wat nom ayu wat nom ta rong hi re pen sa jinjar man ta phi kwa ban ta rong kan poi ka por ka pen sat that ban ta rong te don itu ibala khia na unyu le ru ngan sa le video las ngi ningkong te bat ni de ki breu ki bom ju thok re ni tho e jing sha ki don ki breu ki ba sngo bisni ban long ka jing tunju yangi ki ong o ba ngi kumta te henry kibriu kat no ki kwa ban yo khia te habadon kalat kalenti kadawai ka ba ai shishai ka jing rap te ladangi pentip kalong ka jing kurkhu kalong ka jing mentoy na marbon ki yawat kilat kilenti taru kim yo e ka jing khia te ladadon kadawai ka ba te kadai kin yangi bangin pentip te nak bentai gitu ki baju keren snew yangi te uble un kurkhu pi te henry lada pis ngap ye ka bangan ong ye pi wat jumlin man kren snew na marbele yo pi ngap chi sha yala de ta hawe kesngi yo pi hap chi shaw snew jong pi yo pi hap ban ha ka tu ka jinjar ka ba ki we ki jinjar ki awat kilat klenti te makin yo e ka jing khia te pi kat badang biang ka badang suk dang san ka ba snew jong pi udang pha ka ba sni do jong pi ka dang pha wat jukren lap la re na marngi hang ne ngi rap leng ba ki videos ki jongi em ka long ka jing mentoy ka ba kraw ba menen ngale chapang nga kendo i wi kong ngam i thu shure marsin kendo yanga i lawan ai khuble yanga yong kong ka khmat jonga menta nga la khia na do bangawan chapi chato phila oi nga sata da ku ngap nga la ta bat men chuang ngam yo i shu ban pet kot menta nga la yo i biang nga pet ki khmat jong i ru i la shai ba kala sngur ba te katno kala long ka jing mentoy ka ba kraw ha ba ngim de gi rew thok ngim de gi rew shukor ngi ha ba ngi kran ba ye ka jing shisha te kalong ka jing mentoy kan hanre ladangi thok ngi shukor te ubleun tim ngi ubleun bishare ngi hanre ladangi pen i ka jing shisha ba ki brew kin yo ka jing kurku te kam bha kan ba phenya kran gulmar na balai baka kurto pat sha ka jing em ka jong phi hi namar kata ngi ha bane tengkan ba yo thlet khnang ba phinnam jinjar hadin habot namar ngi ha ban ba man khet yo so na uthlet jongi hi te ubleun kurku philang baro yaro itra